Ngan sa leh phrang baroh shapoh Barngat Lake. Te lada phi nang ïa pynkiew shuh ïa ki subscriber jong nga na kawei ka por sha kawei ka por, katba phi comment ngan leh beit kumta mo ki subscriber jong nga. Namar ba nga thrang bad nga da sdiang eh ha mynsiem ba nga ki subscriber jong nga ki bun kumba bun kiwei. Te kumba ïarap hi ïa kiwei, sngewbha ïa sngewbha sngewbha ban ïarap lang video jong nga. Mynta ka sngi nga wan donkam, nga dei napoh dang step. Nga la leh kawei ka kam phylla khlem tan video mynne. Don uwei u maw ba heh ha pdeng surok, nga pynïeng ka scooty nga rah u sharud. Haduh ba nga ong ïa phi, phim ngeit namar ba khlem tan video te mo. Haduh ba uwei u driver truck ïa nga u salam, u ïeng u ong ba, oi, u hon pek pek, u dei shibun tharai, u ong ba kumta de re. Namar u heh u maw u don hapdeng ka surok te phi, u wit ha. Shim hi nga bret sharud, u ai hon ïa nga u ong sngewbha. U dei shibun tharai ka jingleh jong phi kumtu ha ka imlang sahlang. Tang kumta hi, nang ïa like, bad nang ïa share, bad nang ïa subscribe, nang kine khublei shibun. Mynta ka sngi nga la